ka AICS haki laitli ki jikahikai bantip yakakor komputer Haribhoi district hanongpo ha umsning bat habhoi rombong bantip khambnya wanmi haki institute jongi lade pun syangi tangkata rengi diru yakakor komputer hakador kebabit bat kimar ki batip top. Hadian ki babun ki wat jong ka jinga khun banyak ni ya ka nam lado jong ki artli ki lumpung yela kai football Haribhoi district ka wei jong kin thai ka bala tip kum ka Haribhoi women's league bat ka wei pat jong ki shenrang ka bala tip kum ka third division Haribhoi league arajar pusau la panhap perdano hakas ni sajan jong ka tayo bala la kata haka khat khandai trik urisau arajar pusau ka bala pelong hamadan yela kai jong ka snong nongjri Haribhoi district kajing ida kai kalong ka baitanat baha bat la panong bakirang bat ki thaya la kai football jong ka district kilong ki batbet ban la kai ya kani ka jing ida kai ha ka jing ida kai jong kin thai ki atli kan huon ki bla poi shaka final ki kan thop ya ka narampai football academy nongjri bat ka pham cm sports club namar ka jing tebet ki thaya la kai ka narampai football academy nongjri ki thaya la kai jong ka pham cm kim shamla la ban pan phai ka la ya ki atli ki goal ki bla thap da ki thaya la kai jong ka narampai football academy bat leng bagi tegi artli ki gol kani kan huon klara sundan ya ka nam job bara ya ka khusnam ka balai pho hajar tingka ka song pisa ringkat ka trophy bat ka pham siam kum ka kan huon ka buan baar ka yora ka song pisa ba khatsan hajar tingka ringkat ka trophy haba phai pat sak jingda ka jong ki shenrang ki artli kan huon ki bla poi ha ka final ki kan thop ya ka maulndap bat ka mauleng khung ha kani ka jingda ka jong ki shenrang ru ka jingda kai ka long ka ba itanat baha Henry hak bakut jong ka jingda kai ka mauleng khung kala penram no ya ka maulndam da ka jing khun ha ka tie breaker kum ka jing ai msiam shushu ya ki nong la kai ki bakan sai na ka ni ka lumpung la ai ru ya ki khusnam ka bakrpang shak te ki nong ila kai ki betben kum ka jing ai msiam ya ki nong panya bat ki nong ila kai ha ka ni ka singi lawan ban sakhilang ya ka ni ka jing ila kai do ba Charles Marngar ubadayu Emily bat MDC ka than ha ka jing don kat lang Raja Brahma ubadayu ADC ka Haribhoi district nang tau ba Rocky Marwen ubadayu rang ba shnong ka umsning proper B kinong ilam jong ka RBDSA ka badai kunhun ka bla panya ya ka ni ka lumpung ki bakan thop nadu ba RB Shadap badai president uba adoption ran tathyang badai secretary lambat ki wei ki nong kit kam jong ka ni kunhun kan thop de ki babon ngot ki paj ba pelawan ban sakhi ya ka ni ka jingila kai haba ajing kren nak liang jong ba Charles Marngar lo ong ba kumunong mikmat jong ka than badon ya ka jingkit clear na benta ka bit ka biang jong ka than ula dap banyak keren ba menteri rang ba ka jelau Konrad ki sangma halor ka jingdon kam kerki jong ka ni ka madan ban maramot bat ru ban penbit penbiang ya shibun ki jingdon kam bat kular ba shan ka ni ka madan kan soyo ya ki jingarap na ka sorkar na ka bentam penbah shushu ya ka ni ka madan ka balong na ka bentai ki samla ki ba ya ka jingila kai The photo session.
Kong kedai ke jingkuku kurdo ke bang ai yang ke RBDSA ke benang lapan penya syafrang ke syakmat ngimla aban len ba ke jingkil jong ke kami lek kai hari bohoi ke jongi dei namar pengidon kene kesen RBDSA tinggal ngek skem banang ni syakmat nilai ngiu i kat banang ni kisngi nginang pau bahan hari bohoi ngimla aban len bawa haka super tokok ke badan sudah ke 15 ke 17 kidai nari bohoi pro altli kibayo ban mi kmat nak jela ke jongi kalong ke burung ke bakrau kanong jeri Presbyterian Secondary School kini ke school ke badan hani kalong ke champion but ke Menken Higher Secondary School ru Menken Christian Higher Secondary School ru karem tak kasat ngah bang phone ye ki coach ngong ba pi klemrem ni nomor pirem tayu dia ting ai ke jingker ku kerdo ya pi baro ki lok samla ke jing ai mensim ba mangiru kum kinong yalam kumpung judon lang nakapor nang ni syakmaru ringkat baka RBDSA ringkat biki kun samla po katemri bohai gejongi nginya don lang hasunda bani aimin sim bani trailang bati akapun kebor kaban ngingidan ngiyo i kumbalong menta hapo nongpo ilayo kawai kemadan kebabiang hapo umbuda hamroi konsorsi ilayo pada sukumen ro bani tu amni pa nagaliang jong chief minister ulade ban ai ke assurance bawon ai berpenbit penbiang berpenbahai kini kebadan nongjeri namar ba hangni ngi penengkam berbori kini pa away good playground hapo mau di konferensi kamingin sayo ngimtip lanong inyo tangba kanam muslim kan sayo ngin sayo tingi sukumen bat kum kinong yalam nginya kesai nakapor panuan ra ya ke development nagam daga jingdon kam joki kun samla hagadong bat ketemri bohai ke jongi ni baru koi idon hakani ke fil apa ngidon ya kemensin banile kai bat khamtam kasap ke bobleu la ai ni ke ba kwa banong kalong ban penon kam hok bat kiar nagi jingsnu ki ba bunjat ki ba wan ban pensoi yang i malagasngi itit basaudong jongi khamtam ha bangila kanang khamkiu lilei kata lese kanwan gijing sosorong bat gijing pensoi ki ba bun kinwan kum ki khon samla ngi de ben mau bangin yens kam akanong rem ka gol ka bangi tho ka thong ka bangi ngi bo ngim dei ban kinran din lane ban shap no hang no te tang da gini dir gi baknyat ka leng jonga num kren siput se sisien nga ai ke jing ku ko do epi pra atli gi tim se le kai bha pen i lagi jong gi sap italen gi ba pi pidan uble no ku epi bat yang ilang baro ki widan hang ne inong petkai bat khamtam na ayu se sisir pat ke jingkul ku kurdo ya ginong yalam jong ka RBDSA ba pinangla banang yalam khamba susu Pidon kam projector ban peni film ni pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi pon singi ni ai wai shapi pran nyo lai wei khandai hendru yue ar nyo lai